Kakong bindas im kapalapoi hakmat ka kerdop sekretariat hakanok paisngi jongan rutrik jelio arja arpsau dak jingtmu ban syongshat tangan hakmat ka sekretariat nak benta bandawa nak sorkar ban sna penbahano ika surok na nongpo umdan cha Sunapur NUS Road kala syak pen kendriat no hakibor pulit hadin katu kat nipor bakala yo ban yeng kumba kendiat por. Ya kakong bendas lapen kendriat no dagi bor pulit ke bayang parah khmat ka kerdop jong sekretariat ke bala bthai ka syakawi pat ke jaka kata syaka jaka penyang kali pajba lani ke parking lot ke bah khmat jong ka additional sekretariat ka ban nakal yang kakong bendas ke kloy ban ko ngu dak baong baka kloy ban syong ha kenu kenu ke jaka ka ba kin ai tang ba kanom randin kat kum bala yo jing tip na kawai nagi he pulit halor kate ke jing pen kendria e kakong bindas na khmat ka sekretariat sha parking lot khmat ka additional sekretariat kam dei ka bawan jing betha ni order nagi bor bahlor henrai ka dei namar ba ka penthot lani pen wet pat iki nong lek nongwan ki batrai bat ki bawan don kam sha sekretariat la ban kro ba kakong bindas im ka dei ka long kmi na ka snong maulong ribhoi district ka padang hap po ka nong po constituency ka ba ka tei ka long kmi ka dei ka balami sha khmat bandawa na ka sarkar ban sna pen bhano e ka surok umdan bat ka bala rairu ban lech chong sat tangan ke baklembu por hakmat ke sekretariat hasilong tat hadu baka sarkar kan sedang ban sna penbhano ya ka surok umden kongsi ki mo ilami pi namar kimsya bangan syong hang ne hakmat jong ka sekretariat hang ne ha get jong ka sekretariat kimsya tiana kaliang jong kine ki pulit gila ong yang amenta banding syong hapo additional kam lilei lada kimsya ban syong neru lada ki ai ke jaka yang hang nong no bagi ai nga kloi ban syong hang ta hadu ba ka sarkar kan dapan sngap ya ki jingkwa ke jonga isu thu be piwan marwe de kampun wet is chong jong ti ni bagi ai ka daw bagi ai pi nga nadu men ne bawan namar bangawan tang marwe omdon gi babut yang piyo i hang ne nga wan bet marwe nakata daw nga syong hang ne hakamat jong kan ke sekretariat henre long ki na kaliang jong ki kim ai lat yang bangan syong ne nga kloi ki ai daw ai pi ba ki ai pi sa song pi ki wit yang ha ba ki wit yang hang ne ha bangan syong hang ne habar nong balei ti kim ai yang bangan syong nang hang te hapo ha phalau jong sekretariat lada ki wit sabar balei kim ai lat yang bangan syong sha kam hang te hapo jong sekretariat ya additional sekretariat Habatin, pej bahagi kishap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kishap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jingmat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhag ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya